Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro yang sebagai pi syuki Khubor hakimat kimat. Nikong nisha me pasha syuki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Ya kamet badangsa jong umidrong ba berim ka Jylla u Dr. Didi Lapang. Latep dan buram haka khat santri u Nailur arata apusan. Ha ulum jingtep jong ka balang Presbyterian hajayau. Hashwa kanila don ka jingle buram khaddu ha yingsa jong u halashumia. But hadin kanila rapan sa syamadan student men pelong ya ka jingle buram da ka sorka Jylla. Ha ka jingle buram hamadan student la sa Kylleng la munturang ba ka Jylla u konrat kong ka sangma ki menteri ka sorka Jylla undang yalam kalyang persya u Dr. Muku sangma ki MLA ki officer ki bahyang asam ber ki parlok ki bawan na jan ban ajngai. Ki misteri ki barang syupoi haka step la ski ublei ke khat santri u Nailur arhaja apusan. Ban sedang traino ya ka wei ka yeng ka barang shna hanongra dongbrei ki la kendit ban lap ban dakamet yam jong I hybrid in sapira lingdo maunai. Ibalaja na pelau yeng na duk ka step sni ublei ka khat santri u Nailur arhaja apusan. Mar ki misteri ki la pentip no ya kani ka jingja shiki borsh no bat ki borsen shash no ka nongra dongbrei ki la pentip no shaki pulin. Kami berukupa tang syua jingtip balalap yi ikun kia lek wat wud. Hendrei ka ba penpat dok nuat iki kalong ba ikun kentai ila syutia lengtom hamadan bat laban da umau he halor kamet da kilius ni. Kajaka balap ya kamet yam jong I hybrid insa piraling do maunai hanongra kadai kajaka ka ba ki bahayang asem bat kinong shong shnong kila dap wat na duk menhin kasngi ka khat sau trik Nailur arhaja apusan. Kasngi baja ngai na pelau la jong hakapor prabji stem. Kani ka jaka balalap ya kamet jong I hybrid kadai ka building ka ba ka jingshna karang ya shat. Don na kinong shong shnong ki bala penpau ya ka jingsngau lengo ba hakapor ba ki leiwan menhen kasngi. Kimshim la yo ya ka met yam. Henrei menta ka stepan kila lap penban ya ka met hangni. Barkani ka pensubai ki ba la bandai ba ki runat ki balik dusman kila shuban bread ya ka met hangni. Ukpa jong I hybrid insa piraling do maunai uba gowel starling do mau plang ula penpau ya ka jingsngau lengo ya ka jingja ka belaja ye ikun jong u ha ka bau la yathu belaja na ying tang shikhlip man hi but kim yu issue I hendai la lap penban ya ka met yap jong I ukpa ula ong ba ha ka jaka balap ya ka met ru ka jaka ka ba kilawa na du menhin ka sngi but la suba ba ki runat kila ban wan bread ya ka met ha ka ni ka jaka ha ka por min Hadu mentaruk Paulo ong ba umpat tip kumno kile ya ini kena namar ba kimpat yo ban pet bhashu I namar bala shimti dakipulen. Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills ba Vivix IPS ulawan poi hanongra ban lechmo ya ka jaka balap ya ka met yap jong I hebrin ibrang South Nem kerta. USP la lech ying sa jong ini I hebrin pat ban pen ya ka jingjengai na ka ying bakisa ba ka jaka balap ya ka met. Kajingwan jong SP ka long ru ban tokit dala dehi halor kani ka jingja hakaba I hybrid hinsa pira lingdo maunai ina shuja ngai menhen ka sngi ulei henrei menta pat la lapan ban yakamet jong I hajan ying joki hi Umidrong ba ka Jylla konrat kong kal sangma ula ban bujli syuki hakakan hun menteri hagi kendiat sngi ki ban sawan la pentip ka thmei Khubor ka baya jan bhabar ka sorka Jylla Karkum nga thmei Khubor ka batikna haka sorka la yathu baki menteri ki bala ban sha penhiar syuki ki kenthom ya menteri ka tanat puli puthi urakam isangma menteri ka tanat food and civil supplies uba coming one ambon ki badena ka NPP menteri ka tanat revenue and disaster uba kermenshilla na ka seng UDP menteri ka tanat animal husbandry and veterinary uba Alexander Lalu Hek na ka seng BJP but menteri ka tanat sports and youth affairs uba Shakler Wadri na ka seng HSPDP Kidur kemar ki bathmai ki bala ban yo rung ha ka kenhun menteri kilong MLA ka NPP na Juwai uba Weilat Miki Shilla MLA ka BJP na South Shillong uba Sanbor Shulai MLA ka UDP na Mairang uba Met Batlingdo badu MLA ka HSPDP na Maushinrun uba Methodius Khar Kawai ka long yeng kalamat ya ka jingdu ka bakraw hadin baka yeng ka baki shong kisa kala sha bamdu hagi thli ding ki bala klang jurba ha ka shong sok menting West Jante Hills District ha ka khat South Ri Nailur araja apusan Kajing plu jong kani ka yeng kadai ka balong trai da ka kong sbu pertu kala jaha ka por architect ni library no phaisngi bala subajur ba kajing plu jong ka yeng kadai nakadaw ka jing thut jong ka boarding
Kakasi Students Union Southwest Khasi District ringkat bat ki wei ki seng phalang ki badon hapo upur usam jong ka South West Khasi Hills Club berngem ban pelong da ka jinga ki ka bajur lada usim bat ka dorbar jong ka hima maharam kim wengno ya ka jingtmu ban ajaka kumbah nyopo ekar sheki shipai border security force ka sengla penmi ya ka ni ka jing maham ha ka jingalang pat ba ha ki khandai snong jong ka dong riwa Kirkhot jong ka Nyautrap Youth Development Council ha ka khatlai trik Nailur aza opsan ki bala pelong ya ka jing upstrip ikibar Jylla ha jing kieng wa riangdo ka bala tip kum ka khat ar kilo ka bade ka wei na ki kentot ha ka than shalang West Khasi District kila yo obat ya bun gut kibar Jylla ki bumdan ki kot kisla ki babiang bandrung shakani ka Jylla da ka jing thmu ban lewat bella kamai jakpo shakashtong shalang mintapan ya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari Kaying Bishar Calcutta High Court kelap penmi dah ke hukum mentau ya kan medical board ke bathamai halo ka jingyap jengki angut kinong trei jong ka BJP hakathan ke juri jong ka East Midnapur District hadian bagi kai port ba a jong ka autopsy ki penni bakla don buntli jeng sa Wei Uriushlo balle male kum duty officer jong Lieutenant Governor jong ka Jammu and Kashmir ula Shakem haka crime branch Khubor district haka singin gong Kipulit jong kanong ba Delhi kila kem yung nongnya kali BMW ubala tip kerteng kum ugagan prit halo ka jingkno bawla tenra yakawe ka thuk jong way officer jong ka Ministry of Finance ka Sarkar India ka balalam shadu uput baw du e yala ka jong ka jingim kat ba ka lok jong u kala min saujur la pentikna ki he Sarkar hakasngin gong Kaying Bishal Supreme Court ha kasngin kong kala pediang ya ka kaipot jong ka Special Investigation Team bala kli daw nong Bishar bala shong tha jong ka Supreme Court Justice Salameswar kabala penpau bakam dan kanu ka jingshalan yaki marat naki jakari marat jong ka Vantara Hajamnagar jong ka Jylla Gujarat Umentri Berem ka Sarkar ubalong UMLA jong ka Gubi Cheti Palayan UKA Senggotarian Hakasngin kong ula pensyai ba ka jingkran jong u hau benai beladam kabala sapriang kamde satya kabala thumu ben wanra ya ka jingsngau ya pher hendrei ka dei ban pinskem ya ka AIA DMK bat ban pentikina ba ka jingthmu jong ka Jaya Lalitha kabala khla no kindang yai biteng hatamil nadu Kanong thok Khubor kabala kalalong ka menteri jong ka ka kot ka kia ka Vina George kala sha takran ting e hadin ka jingkran jong ka halo ka jingwat bnia shapangki akan thiu moba kani ka jingsha kan thok kalong hadin ba ka menteri kala kam ba ka jingwat bnia la penmi pat ba house name ar sakhat lai kat ba ka jingbu record la pau ha ka Indian Journal of Microbiology la penmi house name ar sakhat pra gine pha ba menta shi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei Ka United Nations Assistance Mission in Afghanistan but ka United Nations Development Program kila maham ba ki pho hajar ngot kilong yin kila shakta na ka jingkhnyu jumai hakathan mi ni jong kari Afghanistan kinamla ban imsatia anda wan yo kajat ka ayom telang ada kimyo yiki jingarap ki bakirki na kiri ka Pyrthei la ong kila pathai Khubor hakani ka ri hakasngin kong La antad bakari North Korea kala penyar ya ka jingtri kam jong ka General Reconnaissance Bureau ka tenat sentiat jong kari da ka ba penklan ya ka jingla jong ka ban lum bat ban bishar bnya ya ki jingtip ki bana shabar la ong ka Ministry of Unification jong ka Seoul ha ka sin kong President jong kari Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ula kentat ya ka jing penjari khajna ka balakot hadu 100% da ka sarkar Donald Trump Yaki mar ki ba shalan nakari Brazil but ulaya daru ya kerukom sensyar pat ba jong kani keri but i policy trekam jong ka Brazil. President berim jong ka South Korea Yoon Suk Yeol umshim lalit mi satya hakmat ka ying bishar ka balong kum ka jingle persha hakasin ka bahnyo. Hadian ba ka kunhun kinoy side an ba kerpang kila kerpat ya ka ying bishar ban pinstead ya ka jing bishar da ka ba pelong ya ki South li ka jing bishar hakashtayo. Kari Australia, United Kingdom, New Zealand, bat ka Amerika, Gidei ban yasnok tilang bat ka Canada ban pinkedia yaw butlong kamay pisa bat pinpriang Khubor jengki erang Khalistan haka Pyrthei barokaway. Kakaipot ko ong ba ka Sarkar Canada hakasin ka baningkong kala pentikna bagi kinhun le no barasha ken bean kung ka babar khalsa international bat International Sikh Youth Federation kidon kiti ban pinpriang ya ki jingya phya bat ka jingkan an hak ni kari. Kishipai jong kari Ukraine kila ithu bitla thombor ya ka jakasan umpnyang hakrishi kabadon hakathan shate lam mi jong ka Leningrad hakari Russia kani ka jing herthma kala ja hakamit sngi ublei ka balawan ra shu ya ka jing shong ir hakani ka than ka badei ru ka wei ni ka jaka penmi umpnyang ka ba he tam Russia ong ka Khubor jong ki shipai kari Ukraine Menterang badu jong ka Qatar Sheikh Mohammed bin Abdul Rahman ulo ong baka jinghiar thma jong ka Israel dangshen ya ka Doha
Kanam Kanglat ya ke Qatar, ke Egypt ke Amerika, ban peteng ya ke jing persang jongki ban penkut no ya ke Tamaha Gaza, ong ke Khubor jong ke Qatar News Agency. Ka Supreme National Security Council jong ke Sarkar Iran, kalau ong bahakasni ublay baka Sarkar kalaya soy ya ke soskular, hapedeng ke Tehran bat ke International Atomic Energy Agency, dangshen hakatayaw baladep halo ka jing sedang biang ya ke jing trailang, hapedeng ki alyang mamla. Ka Sushila Karki, kabala bam smai kum ke menteri rang ba adu Shipor jong ke Nepal hakasni ublay kala penbena kum ki mater, ye gitu ki bala sha penyam hakajing ki benang shen. Bat kala penbena ru ya ka song pisa ka ba shi million ban ajing ram na ka benta ka we pakaway ka longying jong ki bala sha siat yam. Tikitu ki longi Khubor hakimat kimat dasi. Kublay. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.